Ngatharai shibon nangi ngila daban pe ya kani ka film Titanic ka badai ka wene ka film ki ba paunam bat ka film ka bajia sha ka perthai Henry mata ka singingan wan ra epi ki katto ka ni ki jingtip shpangka link Titanic ka badai ka wene ki jhat ki ba paunam tam hapo ka perthai u nongshna jong ka link Titanic ula ong ba ka link Titanic kamla ban ngam julop lada jia ha ka no ko benta baka leng ka thut lane lana ka leng ka yatu kho bat ki no ki jingjia ha ka lenti yai ka jongka ki leng ki barit ki badon hapo ka jhat Titanic ki don tang kumba ar phautli bat ki bala ban ra ye ki breu kumba khat wei spa nyobu prangon henry hapo ka leng Titanic ki don kumba lai jar lai spa ar phungut ki breu ki passenger ki badon hapo ka jhat Titanic ki long kumne ha ka first class ki don kumba new spa lai pusan ngot ha ka second class ki don kumba drew spa new pusan ngot ha ka third class ki don kumba shijar ar rungut ki crew member ki badai ki nong yarap lane ki batrai hapo ka jhat Titanic ki don kumba praspa prausan ngot ha ka ta ka sngi kumba khatsan spa lai ngot ki brew ki baklat no praspa khatsan ngot ki dei ki passenger bat drew spa prapa prangot ki dei ki crew ki batrai hapo ka jhat Titanic kumba arphun drew banai ha ka por bakshna ya ka link Titanic arpa prangot ki brew ki ba mensau jor arspa khat prangot ki brew ki ba mensau bat prangot ki brew ki bala khlan no nakan nika jingjia ha ka por bakshna ya ka link Titanic ha ka life away tri ku banai me house nem chi jar kan dai spa khan wei ha ka por khan arbje shpung net u James Dobin udan kumba sa lais nem karta kumba shpo jar ngot ki brew ki pe ya ka jhat bakki mi ya ka na ka jakashna shakawa lagan ha ka nika por u James ula sha tliat namaru kwa ban pala ya ka wei ka ding ka ba sha ya ka jhat ban lei shakawa